kapor kalabiang panginiok ban sedang no ay kani kajing syakri kejungi kani kapor na nyai kublay api ki para bangai baro ki bawan sa kani Jingiaseng paglong na ka Balang anene ki pat ki Balang ki thot na ka Balang ki bajuan ban penrem bat ai men sim lam yangi ka jing syakri ki jongi yo blay nyai kublay api baro aga keteng ka batiang ka bakrau ka badon botam trai ba nong panim ba I jong you Jesus Christ tin ublay ka ong tu ya kan ut ngau tanat yo trai pi ka patay baro tu syakri yo trai daga jing kemen tu wana kmat jong u daga Jyrwai lo tep bo trai ulong ublay long ma u ubla thao yangi bat ngilong ki jong u ngilong ki priu jong u bat ki lang brot ke jaga plang jong u turung sega kerop jong u ba ki jing aingu bat ka sega plau jong u de ki jing yaro tu aingu yu bat tu kerku ya ka keteng jong u na bo trai ulong ba ba ka jing isne jong u ka ne bom jukot bat ka jing sisa jong u pateng la pateng ban riu ini pateng ya ka jing syakri ka jongi da ka Jyrwa ka ba khandai pho khandai trai Jisu ulang kaburam sagi arta bom jukot kerteng jong u yai im junam hakikam bat ki jingmot o buram long tang yu Jisu ukun lang brot ublay omdon kerteng kor kat ma u habneng bat hapertei barok lai teli kit khot bat ka koras ki Jyrwa ka ba khandai pho khandai Jisu long kaburam syaki artabam jukot kerteng janggu yai im junam hakikam bat ki Jingmot oberom long tang yu Jisu ukon lang brot ublay dan kerteng kat Aboneng hapertei angel benengki Jyrwa tangka kerteng u Jisu lembat bat Dong ya ka ke chong o burom long tang yu Jisu u kon lang brot u blay dan kerteng kor kat mau
Pertain Nong Pabaro Balayo Sai Hasnam Kordor Kal Bari Kum Kijan Bat Liba Pernai Kam Ting Shan Banya Kasni Oburom Leam Dang Yu Jisu Ukon Lang Brot Uplay Amdan Kreteng Korkat Mau Abneng Ban Apertain Jyrwa ba ngan lek langau blay ke Jingrwai ngan tulis ke kitab Genesis kalau nong ke bahan riu kat khot ke bah kendai adu ke bah khat lai bat ke bah ar nagi siti segi Hebrew kalau nong ke bah khat wei kat khot ke bah nongkong adu sau riu bat nyau tu ngin sa skor ya ka kin ublay ini kilong ki jinghiar pateng jong unua nawau la long ubriu ubahok ubabej haki pateng benriu jong u nawau la yat rangkat bad ublay bad unawau la penkha ya lai ngut ki kun senrang Yau Syam Muham ba ucapat Rei ka kendau kala puot sniu hakmat ublay bad la pendap ro ya ka perthei dagi jinglek jubor ki ublay ula khmi ya ka perthei bad akhmi ro kala puot sniu nabaga dok baro kala pen puot plak yala kalenti ha ka perthei bad ublay ula ong hau nawa kabakot kadok baro kalawan hakmat jonga naba daki keng la pendap ya ka perthei dagi jinglek jubor bad hakmi ru ngan penjot no yaki lam bad ka kendau Siti segi Hebrew kalau nong ka bakhat wei kat khot ka nong kong sau riu ban nyau e ka jinget kalong kata ka jing ngau scam ya kita ki bangi kerman kata ka jing tenju ya kita ki bom yo i nama raka la plaba pha ya kita ki department da ka jinget ngis ngau thu bala thau ya ka perthei da ka tinu blai bakum ta om simla thau ya kita ki bayo i na kita ki bapau daga jinget tu abel ula aingu hau blai ya ka jing kenya ba kham kor ban yau kan daga bala playu u baulong bahop blai uda plaba bha sapang kita ki jing a jong u bat daga habaula yap udang kren
Rei klem ka jinget om la ban pen sngau bha ya u namar ka de ya utau bawan hajanu play ban nget bau don bat bau long ba ainong hai ya kita ki bawat ya u daga jinget unowa abala maham ya u dau play sapang kita ki bompat simla yo i abala pen khi ya u daga jing ting ru play ula thao ka ying ling ban pen im ya ka ying jong u daga baula pen rem ya ka perthei bat ula jialong gunong yo pateng ya kata ka hok ka bada ka dag ya ka nong yo pateng ya kata ka hok ka ba kat bakom ka jingai to blain kat ku uli ba sa skor tin yo u nginya pendem hagi jing duai au blai baduk pa jongi ubahap neng ublay ba kraw ka jing I bat ublay ubakan ray ki jing snei ublay ba judan ringkat bat ngi hakipot baro jong ka jing em ka jongi bat milapan la yangi hakani kano phais ngi jong ka ni ka sngi ka ba kraw ba ka ba kentang ka jong ma ya ka bangi kat di upai lang u jong ma iyo banwan bat banrong hapo kani ka ying ka bakun bat ka bakentang ya ka ban sakri ya ka ban pendan buram bat ban ai ka buram ka jingu ya ka kateng ka ba emba ka ba sisa ka jome ublay ujongi ubaju yarap yangi hakipot paro baru bom juklet yangi wat ka wei ka senjam jong ka jingim ka jongi Ibriu kat bangidang em hasla kani ka perthei imat ngiem ya kendo ya ki jing e ka babon jat jong ka jing em rei trai ka ti ba don bor ka jong ayai kersian ya ka jing em ka jongi hoj haki kam ki ti ki jongi haki benta baro jo ka jing em melong ka jing yarap ka ba hajan haki por baro iwan hakani ka por kendrat ba babat aingo yame ya ka ba mi au blay mem simla klet bat ino yangi mi ayalam ba mi ay don rengkat bat ki sngi ki por paro rai hadu kani ka klipman ka ba menta ni aingo namar ki jing pha ko thamba ki jing le isnai ki jong me iba yai but lenter isngi ka jing im ka jongi lat wat langi bon sin ngi klet ya ki jing le pha ba ki jing le spun ki jong me ban melang uplay ubadan hasenda jongi play ubayalam bat bab tin yangi bangila banya hadu kani ka lemat ka bamenta nrat babha ngi duai namar katamen kan maulem yangi hagani ka por aga bangi don si por hapo jong kani ka ying ka baku ka jome hoj bangin singap bat bangin saskori ka ka bamemedon ya ka ban kren bat ban pen sngau hap deng jongi hagani ka kliman iduai ya ka bor ba ka jing snei ka jing alam ka jong men sim ba ku jome yangi iwei pa dio palang u jome ki paro ka bangin yo sngau hagani ka por anlong ka jing pen thamai por ka ban thau thamai ka jing em ka jongi imot ki jing perkhan haki benta paro jong ka jing em ya ka bangila ya ka ban pen sngau pha yami kan mau ya la ka jong ka balang ha ka ni ka jaga kan mau kan rat ba bha yang ki ying ki sem ki rampe ying kristan ki jong iro ki ba don ha ka ni ka balang ka jong i ki ba bon ki ba mat ya ki jing le jong ka jing em am tam ha ka ni ki sngi ki ba ngi em menta ya ka bla ker saudong yang i de ki jing sniu ki jing sala ki ba bon jat ki ba don ha ja ki ba long ka jing riam yang i ya ki khun ki ti ki jongi ban baklai ki jimot bat ki jing perkhat ban yaj bat ka perthei ba ki jing ngau bha ki jing thala ki ba pun jat ki jongka ringi aingo yami namar ka tin ka ba em ka ba sisa ka jome bat kan rat ba bha yarap yangi ya ka ba ngin bot ya ki jing hikai ka tin ka jome ban yai bat scam ro ya la ka jong ka jingai
Yakabasno basno hami hakipor baro jong kajing em kajongi lemame ngitip skam ngin kelon ngin or ngin ha ngin yap dai sisa namar kata try ngida duai bamen yalam ya kajing em kajongi iwe be iwe kat bame medang pensa yangi hasla kanika kendau bangila ban yat ban em kum ki khon ki jome bat kat kum ki jing sisa kakin kajomi Rai simti yang ia akan kapor daran kartu bat nado ke bas dang jong kajing sakri ke jongi hadu ke bawai no ke jongka pangila ban ai ke buram ke jingu tag yami ublei ubat don bor halor baro ubat tep ya ke jingim ke jongi ubat peniat ya ke jingim ke jongi hakane ke perthai ngau yangi kenrat babha kane kapor Riang ru yang ini kijing duai, kijing ketpat, kibaret, kijong ikan nampom. Maaf pelat, kilat, kiringkang, kipalat, barok kemisyam. Aga jing em kajongi, kamungi borobor ngijupan ngausi, ya kaman, kabaku kijong. Nabaga kerteng kabadon bor, kerteng kabahalor, kerteng barok. Kerteng kabak em, pat kabajop, kajong tribe, unang pan em, bayi, jong indis. Nginguk ngidam ngiduai ngipan ya kini kiai ke paro menta seduki bom jukuru dia kini kapor in yok sngau ya ki jing pen pena apun ta ki kam jong kabala Ka jaseng thei kan long tang shuai kan jaseng Nongkren ilang kong fu timon kente ha ka jaseng Hindi service ha penthom kra ha ka por sauji Nongkren ilang master Starling lengdo ha ka jaseng jong ka senior Christian in the world society la shibet ha ka por sau siteng andon ka jaseng bisit ha ka ba ka senior Christian in the world society golfling Koran wan bisit ya kanika society hangne. Ha kajaseng English service ha police bajar ha kapor sausiteng Nongkren ilong Reverend S Walang. Ha kajaseng dong ha kapor riuji ha kadong Lumshyiap mingi kajaseng kalong hayeng jing master M Snaitang Nongkren ilong ikong basbunsi Walang. Aga jaseng dong pedeng, jaseng along hiye ji master Alauddin Mia, Nongkren ilong teman besan Jr Saukmi. Aga dong Lumshyiap sepngi, aga dong Lumshyiap sepngi. Jaseng along hiye ji Mrs IT Doris Thaba, Nongkren ilong master Banton Wanswen. Adon ka jing penbaj haka jaseng dong Lumshyiap mingi Nongkren ilong no imasta GRL Marsilong nadu la shai ka sngi ka jaseng an thai jong ka balang kan penlong yaki program na ka benta ka Women's Week bat ka Women's Sunday ki program lengkot ki long kumni la shai ka sngi nadu kopon riu biji hadun risteng kandon ka Jyrwa penhemen sim hapo ka jalam jong ka jaseng kan thai inyo sngo ya ka Jingkren ya ka team ka ong ka ayom ka jingwan jingo la pensyong nongrim ka gospel jong Lukas kalanong ka khat khandai ka dekhot ka ba sau sau ka iban kren ya ka team ilong ikong PB Lindsay Wanswen Haka khat artharing kata ka sngi baar kandon ka Jingkren ya ka sop team A ka boong ka jingwan utrai kalajan Nongkren ilong ikong B shadap haka khat lai tarik ka Wednesday kandon ka jaseng yalap hangne hayeng mani ka Nongialam ilong Reverend Badondor lengdo haka khat sau taring kata kasngi palai kandon
ka Bible study, but inong ai Bible study in long Reverend Lendan Siem. Haka khatsan tarik kasngi thodieng kandon ka awareness program ka topik kalong long yeng long sem Kristan kat kum ka jinghikai ka ktien ublay. Resource person in long Dr. Joy Lengwa. Haka khan reo tarik ka singi sajan kandon ka singing festival. But i festival conductor in long Master Oji Rendatiang. Haka singi try haka jaseng ka shipo Oji Lumshyiap Nongkren in long Dr. Mrs. Mayberry Well Lalu. But haka jaseng ka shibaje Nongkren in long Mrs. Bethel Kar Wanlang. But haka jaseng ka bamenmiet haka por sanchiteng kandon ka jingkran ya ka sop team B. Tolong kibalapan krea. But Nongkren ya kani ka team in long ikong balari Malnyang. Nakaliang jong ka jaseng thai ka khos ngobha ka karpat ingi ki parabangaj bangin ya. Simentalang hakini ki jaseng kumtu kumbala persngau kat kum ki program. Ki jingai ngo ki bangin lum hakalai taring. Na ki envelope sa ki bor balang bahalor life of hajar san photung. Ngo yakabangi ladap ban no hakasenduk angte yakmat dengan karpat yai tuan besan uti syangplang in penkentang lam yakiniki jing aingo. Ini tuai. Atrai ublay baru pa cungi upa peneng. Mne aingu eme ablay na menta kecik ke cumi bagi jing dorang kat ke cumi bat ni. Agis ngi kita yo baro ki balalej no jong kecik ke cumi. Bat kum juru kene klimat jong kene ke janmiet iyo ban rung ke yang ke bekentang ke cumi. Ya ke ban syakri ban penan boram ke teng ke bakut ke cumi rengkat balaki jong ki parabangen. Raiba nyangu eme naman mame melong ublay ubaim ubla aingi kecik ke paman kesni ubla sumar lari lada la keringi aki liang baro bat kumju ablay ngimla klem da aingu eme naman ta kecik bagi snai kecumi bat de kecik dorang kat kecumi bat ni kabam ngilai ila kabanyo iki met ki bakot ki bakya Raiba agni ka poring iwan ka ban bu akmat ki chat ki bakhu ki chome ban penkentang me trai na menta gini ching ai ki baret ki ba abayunu jor bar ki ching kerkhu ki ba me mala kerkhu ki ching em ki jungi nrei ki long ki baret tam nrei atrai habangi ai kalong ai re men siem ki ching spoon ba me trai men kerkhu ki ba kanu benta ba ka balang kan yo ka ban penan kam ken long ki ba bit bat ki ba Jaga ket ke ji snai ke jomi. Private lon lam lor karu but ki way pay way nagi khot ke bala no apo ye gini ching ai ki baret. Mameru men ker khui ki atrai. Men lon lam lor kat but ki men ai ru eki. Ka men siem makin ai kam tam. Ya la ga jong ka men siem kam tam ka donun. Ban pen ke tang shami bikin nang la. Ya ka ban syakri me agis ngi paro. But lon lam lor karu atrai balu jong syakri Ubadan kebentai keben
Yeselok ban ai ka kubor na ka tien ka bakut ka jong mi. Try ba eat lon lam lor kat ba long ubrio bat kir ki jing pencanai baro. Kin long ki jong mi. Bagi jing ai ke baro ka ba mi na ka sentur ka jong u. Kan lon da ka jing yar pesat mesim mensim bakut u jong mi. Bangin yo e ka ta ka jing bam ka baganya mensim. Abangin mi na ka ni ka yeng ka bakentang ka jong mi. So wa try ki jing khot karpat ki jong mi. Na begini barang ipan ketemu tribe no penim Jesus Christ. Amen. Thì xua bằng nhựa ngầu thì các tiên cái dòng lấy nhựa bằng nhà simenta lang hay cái jing bằng nhựa ya bằng nhà sọ lang cái Jyrwa cái ba aspa anh nhau phù sao bát cái ba aspa prapoan cái rem Hamjan able yami Hamjan yami Namar Jingiap ukres yang awat be ang tangan riway di Hamjan able yami Hamjan able yami Hamjan yami Barok sautuligi Barok santuligi kat cái Jyrwa cái ba aspa nhau phù sao Come, John, Ableyame. Come, John, Yame. Namar Jingiap Ukres. Yang awat be.
Yame Abat Natang Shupe Chingo Ngan Say Nala Kijing Kuslai Betel Ngante Haki Jingjen Jarde Kamjan Ableyame Kamjan Ableyame Kamjan Yame Abandayo Banher Shato Shakli Bonai Kiklorode Gan glad but sweet Hanta Ngan Rewaide Kamjan Ableyame Kamjan Ableyame Kamjan Yame Nongkong ngapan pau kajing singongu yau belai. Pau belai ulah dalam kat lam pat ngal bagi ni kisngi. Kita yau ke belalek no. Ha ke bangla ban. Pen krek ya kani kajing kren ha kani ka jan men. Di nongkong ngas ngongu. Namaru yai kersan bor apedeng kijing telot ki babun ki jongang. But agni kapor na ai kublay na kabanta ki temen bas ki pastor temen basan ki court committee balang pat ya phi baro pai lang jong ublay aga keteng ke jong tribe ono pen im jong Jesus ti kabanta kaba ngakwa banya selok agni kapor kalong nagatu kabanta kemala deban puli asdang bat kata kalong naga city syagi Hebrew kalau nong kabakat way kat kot kaban nyau dengan puli biang ya kini kat kot daga jinget unowa habala maham ya udau blay sapang kita ki bompat simlayo i habala pen ki ya u daga jing ting ru blay ula thau ka ying ling ban pen im ya ka ying jong u daga baula pen rem ya ka perthai bat ulai chialong unong yo pateng ya kata ka hok kabada kaba kat bakum ka jingai di kabenta kabangakwa banginya perkat lang hakan kapor kalong tang katu kabenta bakham sadin di ka jingai ka jong nuwa bat ka ying ka sem ka jong u bat ka jing job ya ki jing snew hakatu kapor Iswa banginya pej
siaga ni ka jingat ka jong unawa ba ka jing siania ka jong uhau blai nginia pej nginia khmi nginia kren sepang jong uni unawa uni unawa aga kitab Genesis kalenong ka basan kat khot ka ba arfu kundai la ong ba ka kerteng unawa kalong unong pentengan Noah uhiar pateng nau Adam leng bau set udei ukhun jong ulamek bat ukhun ksiu jong Mathusela Noah ulapau kum unong rep uban nongkonge bat kum uriuslor jong kajing selai Yau Noah la nyau bau long ubriu ubahok ubriu babet bat ubriu bakongu yau blei Namar kata la jutip ya kum unong yatu lupa siapang kahok blei uliatu hau Noah ba unsa penjot no ya gani ka perthai Namar kijing sniu bat kijing thala jong kibriu kijing le boman jong ubriu kala krau ha ka perthai jing temu jing perhat kadonut jong ki alalong boman halagasngi blei namar kata ula khot yau Noah banyalap hakibriu hakatu kapor bakin kala kawamut naga jinglong boman kadonut jong ki abau Noah uliatu siapang gani ka jing temu ka jong blei ban penjot no ya ka perthai lada kim kala ka bamut nagi jingla jongki penban ibriu hakatu kapor kim simla sak skor bat kim simla patiau satya ya ka jingkren ka jong Noah haga jaga bakin sak skor bat pediang ya kidin jong kila kren ben penban ya kila ben kila kho bat kila tharai baula lamwer blei na beneng uyo ya ka jing ka donut jong kibriu bom tre ban pediang ya ka jing yalap bat ngap ya ka jing maham ka jong Noah bat ban phaino na ka jing boman jong ki blei ula ong hau Noah ban sna ka jing ling ban pelaj yala ka jong ka ying bat ya ki jing tau ke ba baro sijur hala ka jat ka perthai ha ka por jong Noah ka pateng benriu ha ka por jong kalong ka pateng benriu ka bom nyau sang ban yurot ya ka jingikai bat ya ki hukum ke balabu daga nyam ka rukom ni daga imlang ka salang Iyat kiyang bat kia le ya ki lem jing sep ting yau briu bat yau blei lem an klem hukum lem ka jing yatip lem jong ki kalayap aba ka jing yatip lem jong ki kalayap aba mi nang ta kalong tang ka jing le thombor da ka ba khnyot ben yau rit yau ria yau thap yau dap bat yau dok yau sup kalong kapateng benriu kebele persya yau blei kapateng benriu ka kenriang pat ka mutlap namar bagi jing sniu kila jelai pat kila yo boru pan syongkulai haki briu hagatu kapor kat baga hok kalanang du no suki pasuki ubriu uyat halaga jong mon lai lui nong tho ya ga kitab Genesis Iathu kumnu baga jing sniu kalanang roi bat jelai stet haki liang baro baga long haka syongkha haka syongman bat haki wei pat ki liang jong ga jing imbriu Ikun
jong ka jing sai ru ki badaya ban ai ya ka jing sai ha ki wei pat ya kle khaulang bat ki khun jong ka jing dum kam don shu kanu ka jing bha ka perthei ka don hapo ka jing bishar ka jong play Noa ulai jelong ubriu ubajanai ubakan saitam naki briu baro ulalong ubriu bahok ubapenhun ya ublay ya ka ka ba ublay ularai ban penjot no ya ka peteng ben riu kabayat ken riang ka de namar bagata ka jaj ben riu hi ka la penjot ya ladi riu basniu dadon kam bandang ap ya ka jing bisar ublay ya ka ban ap ya ka jing bisar ublay namar baki kam boman jong kihi ila penjot lupa yaki blay ula maham yaunawa ula hukum yaunawa bantei kayingling ni unawa ulayat rengkat batu blay bat namar kata ulong ubabet ya kajing syania layo ya kajing syania na ublay akapor bau noa ulayo kajing khot na ublay uladap saus pa prapusnem ula simpor sispa arpusnem bante ya kayingling adin kajing slay noa ula im salais pa sanpusnem bat ula yapno anda habo uladap kendais pa sanpusnem Noa kat syabau pai yo i badon kadak bau labba lapsan unhap ban simla artatien ruem ya gajing temu jong ublay ungets kam kumbala hukum ya bad udem sia ban pendap ya gajingling para marjan marpa jong kelar kiben yau noa ya gajing biet ke jong noa bat kilia kren biria kilia kren farsi laipo jaj yau noa bapli Nrai unoa udem diap ban trei ala kakam lempat yau ya gajing kren ben jongki jingkran ben jongki kam simla penmong yo noa kam simla penmong ya gajing sngau jong noa uyo sngau baik tang ya gajing pensai na peneng ba kane gajing jia watla omla ban yo i lagi kemat kin sa urlong sisa kum tau noa yang scam haga jingat bat usiani scam ro hau blay sut nyau ya ga jingkran ben kibrio jing scam jingmot bante ya ga yingling kalolong ka nuksa jong ka jingat kumta dagane ka jingat noa ulalong unong yo pateng ya ka hok noa unong yalap ya ka hok lem baki nyau ngot ki weipat ulari kendong menbala penwan ya kajing slay hakata ka perthei ka bom riblay jing te ya ka yingling harang keu ka ikom ka kambi kabala banle tang da kitu ke badan ka jing duna ka khli nrei dagane ka jingat pas kam unoa ula penrem ya ka perthei kabala kren ben kren kho yo reino wa ula sya skor dungong ya kata ka jing sneng ublay kabaong nrei uta wa hok jonga unyai im daga jingai hebru sipau kat kabalai kupra nong yo pateng ya kata ka hok kat bakum ka jingai ban pens ngau ba kalong kabomla unong yo pateng ya kata ka hok kat bakum ka jingai klem ka jingai kalong kabomla ban pens ngau ba yau blai
Nginia pet ke ke jinget unawa bat ke jing syania jong u. Kan Nongkren jong ke jinget unawa ka syong ha ka bau jubab ya ke jing khot ke jong blei. Ban sna ya ke yingling. La pen ya so ya unawa ha ka ni ka plan u blei. Da ke jinget bat ke jing syania scam jong u. Blei ula khot ya ki briu ban pen ya so ya ladi bat utrai jongi Jesus Christ. Da ke bau la khot ya ki. Bat ya ki bau la tmu lupa ya ki tau la khot ru. Bat ya ki bau la khot ya ki tau la pen kesan. Ya ki bau la pen kesan ya ki tau la pen dan buram ru. Blei ulong ubala. Ban syania da ke bau la khot sya ke jing ya selok ukun jong u. Jesus Christ ubau trai jongi. Noa tau ya ke yingling. Namar ba usyania tau blei bat ungis kam bagani kan dia hagani ka percay. Daga jinget bas kam ulatei ya kani ka yingling. Jinget ka penlong yu banda ko ngo nadu la ka do no. Ka jinget ka pau haga jing ko ngo. Lapan kerpang ya nuwa naga jaj benriu ka bakan riang. Tang hapo ka mensim jong u. Andrei haga jing ka ba syabaru. Kinong buat uji sukres. Idei ban long kibla pen kerpang ya ladi. Naga ni ka pertei. Wat langi bat ngiki haga ni ka pertei. Tinu blai ka ong Andrei ma pi. Hilong ka kenja belajian. Hilong lang do ba kenja sim. Jaj benriu bakui. Baj lang bau day lau jong hi. Ba pinda yo pen pau ya ke jing bha ko tam. Jong uta ubala khot ya pi. Naga jing dum siaga jing sai. Siaga taga jing sai ka ba pula jong u. Nabakum ta. Do ya mi no pi na pedeng jong ki. Batu penyak klat no ya ladi ong utrai. Batu wat kata asyu ya kabam kuy. Ingan pediang ya pi haladi. Habau briu ujubab. Blay upen krek ya karlat jong kajing penem. Lengba kajing ngay unoa. Ngiyo isay. Ba ka syong hau noa ba kajing ngay jong u. Bante song ya ka ying jong u hi parok kawai. Baga jinget unawa baga ying jong u. Ila job ya ki jing sniu aga por jong ki. La sisa. Wadamat ka kila rengkang ya ki hukum ublay. Lau kanyu la penyap ya para jong u abel. Bat laki kun benriu kila yaj pakla. Bat kila le persya ya ublay. Penban, day ubah krau ke jingi, day ubah kenrai ke jingi sendai. Bula pen ya kata kabasa kerdong lengbau doa. Briu, bula lepop, ublay ubisar. Sius papat, padu ai ke jingim kabat mai. Habau briu upai kemat biang siau ublay. Bon yo ya ka jing yit blay bamayan kabaula tau thmai pat. Mentang nginia pai